Ka Voice of the People Party VPP ha kasngi baar kaladawa ia ka tnad District Council Affair DCA bahkan penmi ia kijing peta bakelum ia baro kirang ba Shnong bakin kier nakabashim ia kano kasinjam kaban kata ia kajeng penyat ia ke election kabalaj luj bat kabom ya syak liang ha kasithi Sya u Commissioner and Secretary ka tnad DCA u General Secretary bat MP ka VPP u Dr. Ricky AJ Sengkon u lekeno bakarai jongki kato kani kirang ba Shnong lani Dorbar Shnong kala penduk lat ya ka VPP bat ya ki kertong jongka ban pelong ya ki jing yalang pajba lani public meeting ban yalap election kani ka jing Ujor kala miru tang hadin kato kani sngi hadin baka maulai taung Dorbar lembat ki kertong kila manjur ban nom pelong ya ki election MDC ban wan kum katamasa ban pynlong ya kijing yalap election tang daki common platform habaro kisnong ka maulai om shu da kijing yalang pajba ka maulai taung Dorbar kalashim ya kani karai ha ka jing don lang u kertong ka VPP ban aireng na maulai bat ki wei ki kertong ya kani karai la pensyong nong rim halor ka jing ut jing nam jong ki kimi ki kpa namarba ki khun ki kti jong ki dang don hapdeng ki examin baper jong kami Khalaya Board of School Education embos kumta ngakwa ban kerpat yapi ban senyum ha penmi ya kejengta bakelum ia barok kirang ba Shnong bakin kier nakabashim ya kum kane kesinjam kabakta ya kejeng pynlong ya ki election kabah lait luj bat bom syak liang bat ban pensuk ya ki seng san perthai bat kerpang bakin pynlong ya ki jing yalang dakaba ai ya ki NOC hapok kapor kababiang hadin baki yok pediang ya ki application lakadai hapdeng kejeng traikam ka model code of conduct ne ki wei ulong uni UMP ulong baki ladon ki khep baki kertong ka VPP kila ye kendu ya kejing ban yo jing bit ha ka ban pelong ya ki jing yalang pajba lani yalap election na office kirang ba Shnong ka rilum khasi bat jantia kidon ki khep baki ai ya ki jing bit balapa lani ki ai on daladir ka balakta ya ka jing yalap election jongi la jumat ru da ki kertong jongi baki don ki Dorbar Shnong ki bakhang ban pynlong ya ki jing yalang pajba laino tang ki common platform baki penyat maki kini ki kam jongki katukan ni ki Dorbar Shnong kila kata bahaya ka hok tenrai ka produk ha ka riti sensar kari ulong ha ka shithi